ko himen ko para bait hautrai Jisu Christ ngidon ha kas ngiu trai balai janga paska but ngidang yus ngo Shapang ka bor janga jimmi pa jungu Christ habangi kran Shapang ka bor janga jimmi pa jungu Christ ngimban seban kran Shapang ka bor janga men siam bakoid but tre jar haga jingim jangi iwei pa iwei ka bor janga jimmi pa jungu Christ kapelong yang ki balai lui nagi jingting but kapelong yang ki pynshlur kumbang yus ngo Shapang u Petrus u balayalap iya ka kubor babha ulayalap iya ka kubor babha dap da ka bor jung men siam bakoi haba ulayalap iya ka kubor babha dap da ka bor jung men siam bakoi kibriu kila stang ban yid ya Jisu kila yomad u Jisu u balamipat na kibaya ka jingslur ka wansya u Petrus ka jingslur ka penkala ka jingim jangu bad ulalong u briu u batemai ha ka jingim jangi vai pa iveiro ngidon kam pan pediang ya kene ka bor ka ba pelong ingi vai pa ivei ki pynshlur ha ka jingai ki ba pynshlur haga jingi do Christ u Jisu ulaban perlong yang i ki pynshlur but nius nguru haka ju ke por na ka gospel minda gasni Shapang armut ki sinran jungu Jisu ki baraleisha Emmaus kaktino balai ka kran shai ka dar kine ki armut ki sinran jungu Jisu kisngau kolmar kisno kolmar ha ka jingim jongki na marba Jingdon ka jingsno tikana Shapang ka jinglong jongu Jisu ha ka jingim jongki kim shimlag don ka jingsno tikana Shapang ka jingmi pa jongu Jisu Shapang ka jingim jongu Jisu nadu ka por ulaya kine ki apostol kilangait bau Jisu unso penim yaki kila don jingid ya Jisu but kila shania hau Jisu kadba udang im namar kine kilong kisenran kila yo i yaki kampala jongu Jisu kila yo snow yaga jingi kai jongu Jisu but kala pelong yaki ban kam yedia Jisu kadba udang im henry kita ke jing kata ke jingid kala hiar menda kata ke jingker men kabaki don hau Jisu kala duno baki kila lang kibriu bala du jingermen but kila ngau kolmar jingmod kim nang shu ban im kumno kim nang shu ban rai kumno kim nang shu ban leishano bad kila rai kadu kadwai ya ngilei paisha Emmaus na ka jing kolmar na ka jing du jingermen na ka dau jing jing sosi kila long kibriu balas no kolmar haga jingim bo na pedeng jangiru ngis no kolmar haga jingim jangi la dade ke kinna neki kon samla neki longme longpa don gi por haga jingim jangi ngis no kolmar ngimnang ban rai ngimnang ban lekano kano ka kam ngis no kumba ngis no kia mensiam hagita ki por u Jisu wan da ka bor jangu ki apostol kine ki arngod ki sinran kila long ki batwat ya Jisu kadba udang im kilong ki ba yo i ya Jisu kilong ki ba yo snow ya Jisu henry menda Jingdon kila do no jingerman namar kim yo isu ya Jisu kumba kila yo i kim yo snow shu ya Jisu kumba kila yo snow menshua kim yo latshu ban kata iau kumba kila kata menshua namar kata kadau kila rai ya ka jingrai kaba bakala kila shim ya ka jingrai kaba pinjingai pinban yaki na Jisu ko himan ko para ngiru ngishim bun ge jingrai ha ka jingem jangi bun sin ngishim ya ka jingrai
da ka jingmut ka ba syai, da ka donut ka ba koi, bon sin yang ki jingrai jangi, kalong kadba ngis ngo kulmar. Ya kino ki jingrai ka ba ki bang ishim, da ka jings ngo kulmar, ha ka jingmut ka ba dom, ngimla ban pinbet ya ka jingim jangi. Don bon ki kun samla kishim ya ka jingrai, haba kis ngo kulmar jingmut. Don bon ki longami ke ba shim ya ka jingrai, haba kis ngo kutlad. Don bon ki longpa kishim ya ka jingrai, haba kis ngo kum don ki vei pat ki lindishu. Namar kis ngo ki dum jimmut jimbarkat. Kumbala le ya kene armut ki sindran. Henry Jisu wan shakiban ong. Ka jingim jongi kampat kul. Wat lada habang is ngo kul ma jingmut. Wat habang is ngo kul lad. Ngide ben kin mau. Udon uwe. Ubala ban penihangi ya kalindi kabatamai. Udon uwe ubadon ka bor. Ban kadauhangi ya kalindi kabakoi. Ngidon uwe ubadon bor. Ubala ban pensyai ya ka jimmo jimbar ka jongi. Ubala van vengno ya ka jing sosi ha ka jingem jongi. Balong uta ulong Jisu Christ Nazareth. Ubala ya bala tep laus laisngi nang daw bala mipat na kibayap. Namar Jisu layap ban penimyagi. Jisu la shashitom ban vengno ya ka jingdom na ka jingem jongi. Om deshu kum kivei pat ki nongya lam jong ki niyam baper kiyap bat kilayap do ha ka jingem changki kim jumi pat Henry Jisu layap banai jingem yangi kane kalong ge jingya per jong kivei pat kiba om kide ki bele namar Jisu marwe ulang ubale ubadon gabor ngiyos ngo habaw Jisu layait bat kiniki arngot ki sinran jongu kilas tangban ngo badon ka ere ka e kadang jia hakadonu jongi hakamen siyam jongi habangi don jing jinjar haka jingem jongi ka e kabangi de banle ngide ban wan mare shaw Jisu ngide ban treshitam ban yait sashasin badu Jisu ngide ban Shahshkor yaw Jisu un kren hangi haka jim pasiyaw jangi haka jing jinjar ke jangi bon sin habaki briyu ki yakendo jinge kim don kata ka mensiyam ban Shahshkor yaw trai kim don kata ka mensiyam ban sha yaw Jisu ban yait rengkat baki nagabinda jongkine arngut Jisu ulang nongwe Jisu ulang nongwe namar kim itu ya Jisu kilaken ya nongwe ubasaha Jerusalem Henry ubam don jingdim syapang Jisu ko himmen ko para tenteng hak Jisu wan syaka jingim jongi kumuburi unongwe Lese nagabinda jongi Jisu ulaman long nongwe ubam penito yangi hakadukam kabangi kwa ladangi pidiyang ya uniu nongwe hakajingim jongi ladangi kloy ben ya rengkan paduniu nongwe hakajingim jongi ladangi kloy ben Shahshkor ya uniu nongwe hakajingim ka jongi unstang ban keren ya kie kabalong kaspa baneng nagabenda jongi uni unongwe unstang ban rung hakajingim jongi uni unongwe unstang ban rung hakajing sosi ki jongi uni unongwe unstang ban rung hakajing jinjar ki jongi uni unongwe unstang ban penko ediangi nagajing sosi kine kisenran kiladon ki kumat ki basnosi haba kila pediang ya uni unongwe haba kila ngap ya uni unongwe kila stang ban pusam reke kila stang ban dong hato ki dono jongi kirhem haba ngila ngap ya wo haba ngila Shahshkor ya wo haba ula kren bangi
ko himmen ko para kae ka bangi de ban le ha ka jingem changi kae ka bangi de ban le ha ka jingade changi badu Jisu shaya u Jisu ban kren hangi shaya u Jisu ban kren hangi shaya u Jisu ban yai ringkat batni bad habangi shaya u Jisu ban yai ringkat batni bad kren batni ngin snow ke jingkul ma ke pet nangi bangin sa yo biang yakata ka jings ngaw tekana siapang ka Jingdon jungu Jisu ha ka jingem chongi ngin sa wan boy biang syakata ka jingkumen kabang ila penja nang no re nang no namar ngim shimla Shahshkor yawu ngin sa yo biang ya ka jingid sa shasin ha ka jingem chongi kabang ila penja da ka bawad ya ka jingid batok jangane ka pertay u Jisu ulong ubakaloy ban penim yangi u Jisu ukaloy ban pendim mai ya ka jingim ka jongi bangin sa yomad sa shasin ya unong penim ha ka jingim jongi kam kerpang ha ka jingim jongi ki bangai u Jisu wan ban venglud ya ki jingdom na ki kamajongi hamal laki yukerish bakoid u Jisu wan ban pendengan ya ka donwood kamen siyam jangi habangis no pop hapo jangi u Jisu wan ban pelai lud yangi habangi don ki jingte jingkum ha ka jingim jangi namar ka pop ka bangilale unsa wan ban kitno ya ka jinge jangi lada ngi kloy ban yai rengkat badu kumno ngila ban yai rengkat badu habangi puson ya ka tinutray habangi ra ya ka Bible habangi stang ban puli man kasngi ya ka tinutray habangi shimmenda hagi jingduwa ingasem habangi koloy ban bat ya ka ti janga kami baneng jangi ha ka baduai rosary habangi shimmenda shirhem hagi sakrament baper kam dame ya ka yukerish bakoy ngin sa snow ba ya rengkat batngi shisha haba ula kren batngi ngis ngau batngi ngis haba u IT ya ka met bat kasnam jungu ngis ngau baka bor ulawan kalawan bay biang hangi ko himmen ko para kadon ka bor habar ki jimmane jungi kadon ka bor ha ka jinglenium ha ka balang Catholic kadon ka bor ha ki sacrament kadon ka bor ha ka jingduwai kadon ka bor ha ka tino bale namar ngi penim biang bad ngia kendo biang ya u Jisu ubala mipat na kibaya tongin long kiba pendrit ya la de kindia shaya uni unongwe ben ya rengkat batngi uni unongwe ulong uble jongi uni unongwe ulong uba it yangi uni unongwe udon ka bor ban pen ka dang ya ka donut ya ka men siam jongi tongin pediang yawu tongin it yawu tongin mane yawu tongin Shahshkor yawu Jisu be it melang ublay jongi ubayay rengkat badni ba penim yangi ba kudup yangi bapentengan yangi banyad yaki umat na kikamatsyangi wan kotray Jisu wan Shahshkor yangi wan yarap yangi wan penklain yangi hakajingim kacyangi enyaro yautray Jisu Christ